Unong yalap bat unong shna saban. Hakawi kesengi, ladan uwe unong yalap ubdang yat lenti kailang rengkat bat uwe unong shna saban. Bat kat bak dang yat lang kumta kumsa shipang utaw unong shna saban ulaong ya utaw unong yalap. Kan mentoy ju mo bandan kinyam. Kai ka jing baha bandan kinyam. Pait se kan banang mi kisengi yo i bagi jing sni jing lanot kijing ya sho ya dat bat kijing hurura ki ba bon jat lanang kyo hakani ka perthai. Wat hadin bun snam jong kijing hikai ba bha kijing ya lap kijing ya seng ki ba bun jat bun rokom ki ba hikai shpang ka jing bha ka jing iet ka jing sok ka jing shisha. Wat hadin ki ba bun kijing duai ba kijing hikai. Wala kataru kini kijing sniu ki ba bun jat lanang kyo. Lada ka jing don jong kanyam ka dei shisha ka ba bha. Tebalai kini kiki barok kenja ulaong utaw nong shna saban. Hendrai habayo sngawi kini utaw nong yalap ula shu snap la ka snap baru khlomong ai. Ban kidang ya beteng bet ban ya kata kalenti. Ban kum sa shpang utaw nong yalap ula yo i yo weu khna ubdang ya lekai hamadan bat kasapti jong ukla jaklia daki kiti sudah. Ban kata kapor utaw nong yalap ulaong yo utaw nong shna saban. Piong bagi saban ki pen khoj ami ki janju ki brio. Tama petse ikiti kitengit hak sapi jong tiu kena. Habakum tei kai ka jing bha ba ka jing mentoy bandan ki saban. Wat hadin bun snam jong ka jing dan jong ki saban. Hendrai ka sapi jong tiu kena kadang tengit. Ngaperkhat ken hadu kan nu ka jing bha jong saban. Hendrai hak ka jing bitar uta onong shna saban ula keni ketin ban ulaong. Tang basar usaban unum la pen ijing bha ni jing khoj ai ruem. Klem da pendan kame ai. Hoi tek katakan ke bangaru ngamut laju bab utaw nong yalap kumba piong bau saban umlam pen khoj ai ki janye ki tengit pat ka shulong leno ai klam na pen trai kam ya u tek komjoru hakabede bat kan nyam ki jing duai ki jing hikai kinum dan jing mod bat trai kam ai ruem lim dangi pen trai kam ya kita ki jing hikai ba bha ki bang dep bat yo. Te paralok ka jingmod jong kani ka khana kalong ba ngila aban tip bat don shibun ki jing hikai ba ki jing sta shpang ki babon hendrai lada ngimpenon kampat yang kata ka jing start ka bangi don klempep kita barok kin sa shulong ledo elun kalong tek kumadan usabon hendrai lada ngimtre apat bat pendan kam kan sa shulong ledo kan long tek kum ubreu ubanang man pule Hendrai lada tre pat ban pule kan seriam kup johi kum beriu bom nang ban pule nang ta kadau ada pidan kenono jing nang jing tip pat jing start pangke ai ke ni ha kenono ngaliang ru pandan kam pat pentre kam hayaka bat pinsayo i ya jing kala